Ai khublei bad pdiang sngewbha ïa phi baroh ki subscriber jong nga ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu. Te kaba nyngkong nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingdorkat ka jong phi mo, bad nga ban ïakyrshan bad nga, wat la phim ju ïohi ïa nga hapoh ka social media. Hynrei kane ka dei ka sien nyngkong ïa nga ba ngan leh. Te mynta nga la sngew khynñiuh bha, te namar nga dang sdang, te ym lei lei. Te shah bad nga la don kano kano ka jingthut mo. Te kyntiew ïa nga shajrong, ym dei ban beiñ. Te hooid dei ban pynbeit, tang ba kumta mo. Ngi hap ban ïa kyntiew iwei iwei, ngim dei ban pynbeiñ, ngim dei ban pynpoh ïano ïano. Te nga don hangne hapoh jong ka dhaba ka jong nga. Te bad hangne ka don ka car wash jong nga. Te khyndiat nga wan ïoh ban pyntip. Te nga pdiang sngewbha sa shisien sha phi sha ka Donboklang Warlord P channel YouTube. Te mynta nga mut ngan ïoh ban pynkylla noh ïa ka sha ka Bah Hep Car Wash and Dhaba. Te namar ngan leh YouTube, ngan leh vlog tang na mynta ka car wash bad kane ka dukan dhaba. Kaba nga la ïoh ban plie ha kine ki katto khyndiat, katto katne sngi mo, khyndiat por ha kine ki bnai kiba la dep. Te nga ai khublei ïa phi. Te nga dei na Mawlasnai, ha Ri Bhoi District. Te kyrteng jong nga dei Donboklang Warlord P. Te nga shong nga sah bad i mei, nga dang don ha ïing. Te bad i mei i pa jong nga, ki hynmen ki para jong nga, ngi don 10 ngut. Te nga dei ba phra, san ngut kynthei, san ngut shynrang ngi don. Te kane ka dei ka jingpyntip ba ngan ïoh ban leh vlog noh nangne shakhmat na mynta ka jaka sah kali bad kumjuh hangne ha dukan ja. Te ngan ïoh ban pynkylla ruh ïa ka kyrteng kumba nga la ong mynne ïa ka YouTube channel. Te nga ai khublei ïa baroh ki subscriber, na ki 2000 tam mynta ki la don. Te kane ka YouTube nga plie mynshuwa mo por ba lockdown. Te nga pynmih ki jingrwai niam kiba rim barim kumto kiba ngim ju ïohsngew. Te ha ka jingïateh jong ka kam, te ka jingbun kam, te ngam lah shuh ban pynmih ki jingrwai. Nga kwah hi ban pynmih jingrwai, hynrei ki jingrwai kiba rim barim kiba don ha nga ki la jah lut. Te ki don sa tang katto katne. Te nga ngeit ba baroh phi ba peit ïa ka channel ka jong nga, kiba ïai sngap ïa ka jingrwai ka jong nga, nga ngeit ka la long jingkyrkhu shisha ïa phi. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu lyngba ki jingrwai kiba la don, ym dei ba rwai ma nga. Hynrei nga shu ïarap ban share ïa ki jingrwai jong ki para bangeit mo, kiba rwai ki jingrwai ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ban ai mynsiem ïa nga ïa phi. Te kumta ngan ïaid shakhmat ha kaba ngan ïoh ban batai mo ïa ka mo, kane ka dhaba. Kane ka car wash bad ka dhaba ka don hangne ha shnong Mawlasnai. Lada hiar nangne sharum kaba mut kan mih shane sha Assam, sha Umpanai, sha Mashyndiang, te kan mih sha Umlaper, Umtlieh, bad ha kaba ïadei pat bad ka main road, ka mih sha Jowai, kumto ter ter sha Nartiang mo. Te ka don ka lad ha bam kamar, kaba leit sha, kaba mih shapoh Sohphoh, sha Larnai, ka mih direct ha Ummulong, te don kawei ka lad napoh bam kamar hi, ka mih sha Nartiang, sha Khanduli, kumta ter ter bad ka mih hi ruh sha Jowai. Te ki don katto katne ruh ki kali tourist, ki truck ba heh, ki kali kamai kiba wan na Jaintia mo, kiba leit shane sha Ri Bhoi, kiba kamai khaïi sying, khaïi synsar, kumta ter ter ki dieng, nangta ki rnga bad kumta ter ter. Te kaba kiew shajrong pat ka dei ka lynti ban leit sha Guwahati bad kumjuh ban mih sha Shillong. Te nangne na Mawlasnai ka don 18 kilometer ban poi Bhoirymbong, na Bhoirymbong sa poi ka Shillong bypass, nangto ka bypass highway kaba leit sha Guwahati. To ka don ka leit sha Shillong ruh. Te ïa lehse don hapdeng jong phi kiba sah sha Assam bad sha Jaintia kiba ïaid lynti nangne la miet la ïong mo. Phi wad dukan ja phim ïoh, wan hangne ha dukan jong nga. Shim ïa u number 9366736838. 93667368. Mynta u number phone ba don hangne hapoh dhaba, phi lah ban phone ban contact ban order jingbam. Ka ja kaba phi lah ban bam mynmiet lane mynstep lane mynsngi. Te bad kiwei de kiba ïaid ba wan, ba leit ba wan sha kane ka lynti, sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, shane sha Mawlasnai area. Te ka don beit harud main road, lada hiar na Bhoirymbong na Shillong kan poi shuwa ka dhaba jong nga. Te kan sa poi ka Ïingmane Press, kan sa poi ka Kem Pulit, ka police station bad ka ïew. Te lada wan na Jowai ka poi shuwa ka ïew, hadien nangta police station, hadien nangta ka Ïingmane Press, bad kan sa poi kane ka dhaba bad ka car wash jong nga. Te phi lah ban na peit na surok namar ka rieh ka jaka, namar ka dei ka karkhana harud surok, te nga kham harum khyndiat. Te ka parking ka long kaba kylluid bha, ka parking ka dei kaba kylluid bha. Ka kali kaba bun ki trok kiba hynriew tayar, ki bus, kumto, ki lah ban wan ban rung, ban sait kali, ban wan bam ruh, ki dang kylluid ka jaka, ban rung ki kali shapoh, ban sait bus, ban sait trok. Te namar ka don kawei ka trok government ba shait rung beit, te ki ka lait beit hi. Te kumta. Te nga pyntip, te ngan pyni ruh ïa phi video ba nga leh vlog na step na bynta ka kali ba sait. Te nga kwah ban pyntip sha phi ba hangne ym dei tang car wash, hynrei blanket wash. Blanket wash ruh ngi sait, te ngi sait ïa ka blanket ruh hangne. Ki don ki blanket kiba ki briew ki la order ban sait naduh.